Khublei phi ki paralok parajor baroh kiba ju peit ïa ki video jong kane ka channel ka jong nga. Mynta ngin ïa peit ïa kane ka lucky draw kaba yn sa pynkhlai ha ka 1 tarik jong une u bnai ba ar ha ka shnong Lamarsiang, East Jaintia Hills District. Ïa kane ka lucky draw ba la pynïaid da ka Sing Longkmie. Te kito ki paralok kiba kwah ban thied ïa ki tiket jong kane ka lucky draw lang ba ki online. Te kine ki tiket jong ka lucky draw ngi la sdang ban die online mynta. Te phi lah ban call ha kine ki number ki jong nga, 6909758721. Phi lah ban call ne WhatsApp kito kiba kwah ban thied ki tiket online. Ki dor jong ki tiket dei tang 50 tyngka, katba ki prize ki long kiba itynnad bha. Uba nyngkong un ïoh da ka Thar Roxx, uba ar un ïoh da ka Alto, uba lai un ïoh da ka Yamaha Scooty. Bad dang don ruh sa san tylli ki consolation prize kiba 10, 10 hajar marwei. Te kito ki paralok kiba kwah ban thied sngewbha call ne WhatsApp ha kine ki number ki jong nga. Te dang don sa kane kawei ruh kaban yn sa pynkhlai ha ka 15 tarik jong une u bnai ba ar. Kane dei ka lucky draw kaba heh bha. Ka dor tiket tang 100 tyngka, katba ki prize kiba heh kiba heh hangne. Uba ïoh nyngkong un ïoh da ka trok kaba 16 taïar, bad uba ar un ïoh da ka Thar. Te paralok kiba kwah ban thied sngewbha call ha kine ki number, 6909758721. Kane ka lucky draw kaban pynkhlai ha ka Thadmuthlong Siphramer. Te dang don sa kane kawei pat ruh, kane dei ha Tuber. Kane sa tang ar lai sngi yn pynkhlai ïa kane, kane yn pynkhlai ha ka 25 tarik jong une u bnai nyngkong. Te kiba kwah ban thied ïa ki tiket jong kane ka lucky draw ruh ki dang don haduh mynta. Phi lah ban thied lang ba ka online ruh, kito ki bym shem ïa kito kiba die offline. Te phi lah ban call ne WhatsApp ha ki number ki jong nga, nangba phin ïoh ïa ki tiket lang ba ka online. Te dang don sa kawei pat, kata ka dei ka express lucky draw kaban yn pynkhlai ha kajuh ka sngi, ka 25 tarik jong une u bnai, ha kane ka sngi Saitjaiñ. Kane ka dei ka express lucky draw. Kane ka express lucky draw tang 20 tyngka shi tiket, 200 tyngka shi book. Uba ïoh nyngkong un ïoh 70 hajar tyngka, uba ïoh ba ar un ïoh da kane ka Samsung smartphone, uba ïoh ba lai pat un ïoh da ka pisa kaba 8000 tyngka. Te paralok mynta tang kine kiwei, tang kine khyndiat, te kiba kwah ban thied sngewbha call ha kine ki number, 6909758721. Call ne WhatsApp ha kine ki number, phin ïoh ïa ki tiket lang ba ka online.